Mynta ka sngi haba ïoh ban ïakren bad kawei ka longkmie na ka thaiñ East Jaintia Hills District, kaba long ruh kum ka kyrtong kaba ïakhun ha ka election kaba la dep kata ha u snem 2023 napoh ka Khliehriat constituency, ka Kong Janika Siangshai, bad haba ïoh ban kylli balei ka phet seng na kawei sha kawei pat, ka ong ba ka daw ka phet seng na kawei sha kawei pat bad mynta pat balei ka hap ban rung sha ka BJP ka long ba lyngba ka jingrung ka jong ka sha ka BJP kan sa lah ban ïakhun bad ïada ïa ki Khristian bad ban long ruh kum ka nongïasaid na ka bynta ki paidbah. Ka Kong Janika ka la ong shuh shuh ka daw ba ka la rung sha ka BJP ka long ba kan sa lah ban wanrah ïa ki skim bapher bapher, khamtam ki skim na ka bynta ki kynthei, ki longkmie kiba shem jingeh. Bad ka daw ba ka ïehnoh ïa ka seng Congress ka long ba ka ideology jong ka seng Congress kam long satia kumba ka long napoh ka central. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin leit ïasnoh kti lang bad ka BJP? Te nyngkong hi kwah u klam ïa i ktien ïong i hi, khamtam ïa u saphriang hi ïa i ktien Pnar ïong i u man ba ïaineh. Te na ka liang ïong nga kam ka jingkylli ïong phi, kwah u jubab shi katto katne. Ba pynman ïa nga u psiah sha kane ka party BJP man ko kawi na kaba da ïoh ïa shibun tylli ki government scheme lane ki central government scheme ki wa wiar na re mynda poi sha ki district ïong i bapher bapher, khamtam naduh na state level man ko wa wiar na. Te na liang ïong nga kane ka jingpynïasoh kti wa ka BJP man ko kam kate ko em kam i lane ka chrot ïung ko chduh i lane ko ïa luti i. Lada em ba ha kata ka party ym ye ïa ïada, ym ye ïa leh ïa ïa la khamtam da ïoh i kam ki niam Khristan leh dang duna da i wa ïasnoh kti wa kane ka party BJP. Lyngba ka jingem ïong nga u man kam kawi na ka jingïada hi ïa ka niam ka ïong i lane kam ka nongïasaid em ta ka niam ka ïong i. Khamtam ha ki bynta ki bapher bapher da ïoh i kam ka scheme ïong ki kynthai leh man ko duna ba u poi sha ki kynthai, khamtam sha ki beneficiary ïong ki women's. Te ni te leh em leh kine ki central government scheme kam ki PMEGP. Kite leh ka man kiwi ni ka lad ïarap ïa ki khadru ïong i lane ïa ki man bei khamtam ki tet ki youth. Te na ka liang ïong nga sñiaw kawi wa em kam ha u em ha kate ka BJP lane ha ka party khnang ïa u ye i u wanrah ka roi ka par ha ka chnong ka thaw lane ha ka district ïong i leh baroh kawi ïa u man hi kam kite ki nongmihkhmat kiwa ye u ïasaid na bynta ki jaitbynriew. Mynshem snem nga ïohi ba phi la snoh kti lang bad ka Congress. Bad ka daw aïu ba pynlong ïa phi ba phin ïehnoh ïa ka seng Congress? Kawi hi ka daw ba pynïasoh ïa nga ba Congress u ïaleh election na la ka liang ïong ka. To man ko kawi hi ka ïung lane ka ong ki old grand party. Kawi na party wa rim bha, wa ei ka jingbha ka jingmiat em ta imlang sahlang ïong i hapoh ka state Meghalaya. Mi u kynnoh ïa ka party. Tang ki nongïalam ïong ki man kiwa pynshem jingeh hi ïa ki party workers. I kam ki party workers em kam bha ïa uto u nongïalam wa ye u ïa luti na i por sha i por. Te kat ïa ka ideology ïong ka party kat kam wa ïoh i kate em u man ko. Kam wa man naduh na central hi haduh u poi sha ka state level hi leh. Te na liang ïong nga itu i por wa contest election na man ko kawi hi wa ei nam ei burom hi ïa nga. Sñiaw nguh ïa ka party te ym ye ïa u leng. Te khamtam leh kat ha i por lane ha ka juk kate em kam hi ka jingkylla leh. Te sñiaw to u join na sha ka party BJP kam ka jingkylla hi ïa nga leh, wei ïa ki nongbud ïong nga hi leh baroh uri khnang ïa u ye hi u pynkylla ïa ka district ïong i leh. Phi ïakhun ïa ka election MLA mynshem snem na ka Khliehriat constituency bad phi khlem poi sha ka thong, hato phi don ka mynsiem ban ïakhun biang sa shisien? Na liang ïong nga kat kam wa man ka sien nyngkong kam ka nongmihkhmat lane kam ka kyrtong ïong ka 6 Khliehriat. Sñiaw thuh ïa kam ka jinglai luti man ka wi ka exciting experience kam ka wi na ka kynthai lane kheiñ beit ka mynjuh toh la political background ka nongïung nongsem leh. Te man ko ka wi hi wa encourage shuh ïa nga leh in future lada wa chah ka lad tang em kam bha kreh chitom. Na khamtam ïa i kynthai ba ïoh lehse nang poi ka reservation policy for women. Te ïoh lehse dang poi hi te ka por leh u ye biang ïakhun tang em kam ko ka jingkreh chitom. Te kat wa em leh ong i mynta thung ïa u kba leh him por hi u heh u ïoh ah te itu i por man ko kam ka jingsdang kam ka jingpynïoh khmat iwa i handa man kat wa man i ye ba i ïaleh man ko kam ka wi hi ka lad lane ka kabu ksiar hi ïa nga kam ka man bei lane kam ka long ïung ka tu ka tu u ye u poi sha ka te ka bynta kam ong ka jingïakhun syiem toh wa suk. Tang ong ki lada mon hi u Blai u jied daw poi ki ki por la. Kam ka jingsdang te nga sñiaw ri o em kam bha i le ïa ki kynthai ko mih shakhmat. Man ko wi hi bun bha ki paralok kynthai la wa ong ne man ko experience ïa i le. Wa han la man i kamnu kamnu le i ye u la luti shakhmat. Te kam ka jingsdang ïa nga, ka tu man ka jingsdang, ong ki ka jingsdang to ka jingkut. Hynrei man ko le kam ka wi na ka jingsdang ïa u poi sha ki twan ki bynta, wi u i tip pat na ki wi sha ki twan ki bynta. Hato ka jingkynnoh lane ka jingbeiñ ki briew ba phi phet seng na kawei sha kawei pat ka ktah ne em ïa phi bad kaei kaba phi kwah ban kren halor kane? Hei liang kate man ko ka wi hi ko wa mto ong ne wa sñiaw ktah tang wa sñiaw suk ba kano to kanu kanu ka jingkynnoh i bru man ko ka jingpynbeit ïa i. Te nga sñiaw kmen no kate ka jingkynnoh yong ki kam khamtam ju ïoh ïoh kate ka jingkynnoh mem wan na ri ka na liang ki kynthai hynrei wan ka na liang shynrang. Katu pynïoh wa i, i em man ka society yong i ka matrilineal society man pynban ko dang palat chapoh dkhar. U kynnoh ïa ka wi kynthai, wa ïeng ne mynta ka yung ka yong ka. Hawa u wi u shynrang la em mano u ïaleh pyrshah la tu ka election. Da bun ka jingtyrwa ban ka ki tang mano ki u him. Tang nga him kam kata ka dap kynthai. Da sñiaw suk o wa pynïoh ki ïa ka jinglong yong ki tang nga kam ka bei nga pdiang ïa ki kam ki te ki khon ki wa bakla, ki wa bakla luti. Ka jing lai luti yong nga kam u bru lane kam u bru. Em kam u kylliang na ka wi por sha ka wi por hi le ïa u ïoh wa katu ka party ki ye ye ko ïarap em ka ki bru. Katu ki ye ye ko le. Ha ka Congress man ko ka wi ka party wa nyngkong wa ïasoh. I wi le em kam wa 4 snem. Ha kini ki 4 snem da man ka bru wa kreh chitom. Ne mynta u pynlait wan ïa ka yung ka yong nga. Lane ne mynta ka party. Ne mynta u peit ïa ka district hi baroh ka wi. Kam ka district president yong ka Mahila. Hadien ne te da join NPP ïa. Mem ïoh u noh NPP la ka to em ma dun shi te por ni. Man ko kam ka wi hi wa i kabu lane i lad ïa i le. Ïoh hi oi te. Te khamtam ka Congress man ko ka wi na ka party ka wa systematic bha. Tang wa ka jingpynlait ban yong ka man pynjngai ïa i. Haduh kate kate na kite wa to sap u em ki lang ïa u ïa chem. Te nga na liang yong nga ka jingkynnoh ka yong ki u him ma ka kam ka jingpynbeit ïa nga hi. Wei ïoh lehse sñiaw nguh o wa kynnoh ki kam kite ki comments yong ki ïoh i ïa u la luti ha jingim yong i kam u bru em kam bha ka jingkynnoh ïoh i ïa u la luti chakhmat. Hato phi don jingmut ne em ban ïasnoh kti lang bad ka seng Voice of the People Party nangne shakhmat namar ba ka seng VPP ruh ka dei ka seng kaba ïakhun khamtam na ka bynta ka jaitbynriew baroh hi kawei. Hi te nang katkam wa kat, wa man kat te chu, ym pu sñiaw ïa u ïasnoh kti. Te ïoh lehse ym ïa u tip, after all ha politics ka sñiaw thuh i ïa u em hini kat te lane mynstep ha ka duwan ïa u. Kam wa man pu sñiaw ïa, ïaroh hi ka wi na party riewlum wa dang sdang, wa dang sdang chna ïa u. Em kam hi le ki leader ki wa pher wa pher. Kam wa man ïa u suk wa to wa man ki te ki party wa lai shakhmat. Tang kam te hi em kam hi le u man ki bru ki wa jai jai ki wa ïai cha. Wa to hi le ka wi man ko ïa nga wa sñiaw kwah kam ong. Wa to i chisien ka sngi da ju cha man bru i ha ki phareng. Tang wa i hei jingïoh yong nga bun sien ki ïaroh ïa ki ktien phareng. Nga kam wa man nga wa bru wa maya ri jaitbynriew. Kam wa man nga sñiaw suk bha ïa ktien Hindi. To ktien Hindi man ko ka wi wa pynim ïa i ha sien sngi. U Mahatma Gandhi da ïap u namta ka ri. Ïa u ïoh leh ïa u ïa ri leh lyngba ka jingleh ïa u. Te nga sñiaw nguh bha ïa ka ktien Hindi. Lada wa man ni wa jai jai lane wa man ni ïa ka wi na ka party wa miat bha ïa u VPP leh. Kaei kaba phi kwah ban ong lane kyntu ïa kiwei ki kynthei bad ki longkmie ha ka kam politics? Ka wi na ka liang yong nga wa sñiaw em kam bha khamtam ïa ki kynthai ha ka liang politics. Ka politics ong i sdang wa la yung chwa. Ïoh lehse chibun na pdeng im tip i ong da em politics chwa ha yung. Naduh na family em kite kiwa da jied i kiwa ha khmat duh kite wa pynlait ïa ka yung ka sem. Kate la man ko ka wi na hi ka politics. Nga kam man man ka wi na ka man bei wa pait wa yung ha yung ha sem. Ko man kam kata ka syrut yong ka yung. Nga da man kam ka wi na kawa da leh politics chwa ha yung. Hanlem man ïa kita ki political background lane ki family yong iwa em politician. Te na ka liang yong nga sñiaw kyntu leh wa hei thaw ïa parom ïa khana i thaw ïa pait i. Katkam wa man i kynthai man kita kiwa pynrap ktien lane kiwa sngewsuk haw gossip kam ong ktien thaw ïa. Te na ka liang yong nga sñiaw em kam u pynkylla noh ïa kata. Em kam kam u sdang noh i u ïa pynlang ïa lade, kamno kyntu i, kamno kynrong i iwi iwi. Ba da lada kat aman leh, em kam bha u ïa tylli u pait ïa kino kite wa ye u mih shakhmat lane kite leader, mem ong u jied duh para kynthai. Tang em kam u jied ïa u chynrang leh wa ïohi wa ye u poi sha ka thong, u em interest noh i ha politics. Khnang wa kat kam u man kata ka pyrthai da lai politics bad da ïohi shawa shaneng. Kata haduh u sying chyrmit u dai leh da u em politics hi ko. Haduh ki mooyong ki moolieh leh da ïohi politics hi. Te khamtam ha kane ka pyrthai katne leh kreh khih san kam u man da ïohi. Ym ju ïoh dei free of cost lane lada em ka jingstad leh man ko ka jingbeit. Naduh u sdang haduh u kut leh i da chah te em ru lypa i ha kane politics. Te hi leh i kynthai hoi nong mih shakhmat. Ïoh i ïa kyntu iwi iwi, ïoh i u lai shakhmat, ïoh i u pynshngaiñ iwi iwi. Ngam em kwah u man leader ïa phi u ong nga im mo ka luxurious life. Lane nga em ki gari u reserve ïa lade, ju ong ka ktien wa to i jur ayu re phi i cha ïaw cha hat lane wa available ba i man ka por, wa chem ba i bru i cha khim cha lad te i em to dei te i bru wa kordor. U ong ïa phi wa em kam duh kite wa chem i man ka sngi ban kite wa chem shisien shipor. Wa man da phone leh em dei wa rap. Wa man da ïoh leh saja, wa man da ki siren. Man da em kite ki light wa blue wa so teng teng tang pait leh em ne chrain ye. Te em kam hi u lai luti dei kiwa jai jai leh u jied i kam te i bru wa chem ba i man ka sngi. Hei jingsngewthuh ïa nga ïoh lehse ka opinion ïong phi ïa pher ïa nga i. Lane ka jingmut jingthmu ïong phi pher ïa tang em kam bha u pynsngewthuh i. Teng teng nga ju em bha ki paralok ïong nga. Hei por wa chem jingeh chem beit nga man ka por. Tang wa thuh ki ïa uta u bru wa ye u ïarap ki ïa sait aiñ ïa ki. Ha kata ka assembly lane ha ka ïa man ka por em kam ki ni u rap phone hi leh da busy wa rim. Ong ki dang lah wa pynbiang i ïa kite ki duna kat kam man nga ïoh vote 114 lane 114 ngut. Ïa kite ki 114 ngut nga dang ye u lakha dang ye u ïarap. Tang ïa kite kiwa bun wa lang kite wa ïoh bun ki votes ym ye de ïarap. Hi leh to da bun wa re ki te ym ye de ju ong ki ban man da im luxurious i ju khut i cha bia cha hat iwa 5000 ngut i bru. Tang ym ye i pyntoh pyntne. Wa hi leh ong i luxurious kam kate wa ym ye i tang pyntoh pyntne i 5000. Em kam pyntoh pyntne la di khut i 100 la di khut i 1000 la biang ja biang jhur i kitu no. La i u ja burom. Wa man da bun wa re te ki bru te wa ïoh lehse ym ïoh de. Te na nga liang ïong nga kam te ïa phi kam ka man pei kam ka kynthai lada i tip i u riewlum ïa ka yung ïong i baroh i te poi ko automatically. Lane ka burom leh poi ko automatically. Te em kam i ha ka jinglai lynti ïong i u jied i di wa pyrkhat ïa lui ong ki vote for humanity, vote for change. Ïa luti da u em ka jingkylla da u em ka jingjied ka ïong phi la mynsiem. Ho ïoh lehse ym ye u pynkylla haduh shi sngi donhi. Tang ong ki him por ko lada him ko 10 snem leh. Da u peit wa da u em ki sngi leh ki kynthai sngewthuh noh ki ka jingem kam ïong ki tip iwa bun pait duh i kynthai ki chynrang man kiwa duna. Tang wa ka wi ong ïa phi hi leh man la ïeng election la ki kynthai ïoh bun sien khyrngiat phi. Ong phi eh phi vote kam ka kynthai tang ong ïa phi wa suk duh phi wa ïoh chan duh phi to i kynthai ni. Suk phi u jan u lai suk phi u jan u wan. Te na liang ïong ngam kwah u ka slem chuh chuh. Duh ini ka ktien ka jan. Khublei shibun.